Pablaya Pibaro, Kinigilongi Kubor Bam Tagasngi. Katnat Anti-Narcotic Force Team ANTF ki pulit ke Southwest Khas Hills kadai ka bom larkam namar haduk mentah kimpat yo akem watang weiru unong khai drong hapo ke district keno ka Khasi Student Union KSU Southwest Khas Hills District ne ka sngining kong. Hadin ka jingya kendo yo Menteri Katnat State Social Welfare uba polingdo. Nakaliang President ka KSU Southwest Khas Hills District Forward Man Nongrem ulakam bahadu mentah ka jingyo kem ye kinong khai drog ha Southwest Khas Hills kadai namar ka jing trai shitom kinong yalam shnong kiseng samla shnong bat kiseng bhalang bapher kathan klasaki ka jingjilei ka kam khai badi drugs mbai ngimpat julab bagi pulit ANTF kinyo ban kem ye ki briu ba penpoi ye ki drug shapo ka district Syai kita ki pulit ANTF balapan kup board dakaan ban rat dingkong ye udrong bo jingkli usamla Forward Man Day ban pinklan ya ka ANTF omban sudon tangka kerteng hendrai deiru ban kem naphang ya ki bakai drong hapo ka district baro ka wei benrap u president ka KSU Southwest Khas Hills District. KSU Makurat Circle ki nangalam snong ki nangalam jiseng samla snong per jong ka tai Makurat tasi kalau mabade ki mat wede bat ka jingkre ju drop hapo Southwest Hills bat khantam e hapo ka tai Makurat ti berkoi di haka jinga kendo jungi ngilara kuma sampli kimat sa Minister Social Welfare Department kaman kong kabangi ngilara olong ba ka bede ka jinor kaman don ka rehabilitation center hangte apo Makurat namar ba ka kum jiya ka por ni ba ni babon balak kerni bat ka wairu ka jinga ba kum ka dong ka thai kudu olong ba ki ni bangop ka jindi drop bom seni ki wan kilong yang padok bat kata hi kata olong ba nang bakan kumdo ban tan biang kita ki bakum kita samla sha kata kalanti jim pha kalong bang don kam bambu ka rehabilitation center te bede kan iru makla jong minister ula ong ba un sa persang ban yakren borstrik nang ta ban wat ki jaka bambu bakum kita ki rehabilitation center habo jongka Southwest Hills ka benta ka baar pat kalong ga bangi wan kando kalong ba namar ba kat kum ka jinglap ka jongi kinalam snong kunta terter misal lap ba tentang kalong ba ba bro ngilate bu sakem nang tau drugs no kinu no ki kam ke ba dai drugs lani subu no ba let kenar ki di drugs re ba sosi kalong ba kim don ya kata kamar teri follow up procedure nata jongki ba kata kalong ba tentang kini ki samla ke ba sakem no ne ki you ha bedai drugs anda kila like kila petang biang kila repeat biang ya kakam ke bah ki julek no te halor tam orem kolong ban kala ini la ajumot ba kade don ka mandatory follow up procedure ba kade ban follow up ki bakum kita ki bro ba khnang ba pentingna ba kanom jasu lane ba khnang ban pentingna ba kata ka ba kita ki bro kolong ba kin la ban kala ba de ba kani ka ya ki jile ki kam de ki drop ka jing kai drop bar ka jingle ki kam bede bede drop kata ka ba kata lai pat kalom ba nagaleng jungi i ba hot ni sadna ba kala bandan kata ka district level committee on drugs abuse lane ki block level committee on drugs abuse te nagaleng jungi lakran bede berkani ka banta ni karam ne banta mar ba dak no kalom ba ban constitute lane setting up ya kata ka district level committee berka block level committee akaba nakaka district level nakaliang UDC unde chairman district social welfare officer unde members 3 baban kan thoplang ru ya kisnong kisan lasnong po yung kata committee baraknang ba barkaju ko poru bara ngilakapat ban ngeleng sokar ba kadeban issue ya kerja notification ba nam taki proper guidelines ban batai ya kata kamram lane ka kam ka ba nakalang ju kata ka district level committee lane ka block level committee ki deban le habade wat kani ka banta te ka basaw kot kolong ba nakalang jungi nakapor ni kwa balak numno ka sarkar kan empower lane kan ibor ya kisnong ba kin kamlong confident haba ki persang ban yakun persa ya kani ka habade ka jing kare ju drop hapo jong kadang katanya berkawai but dah kata kalau bakal sarkar lah umumno kadai bandon ya kan bu la dai kan bahkan ai kan jajing penbana notification kam tampo Southwest Hills
ba kandon no taka village level kami on drug abuse nang ba kini hisnong ru kin lawan pendep ya kata ka bantah bade ba kumno ban te lakam ya kajing kerai ju drug hapo jung kadong thai te ka bantah ba khadu pa ka ba nakeleng jungi ngila pensau kolong ba ngila pensau ya ngila dap da kajing sodiau pani pensau bade ber kajing bamler kam nakeleng jung kata ka anti narcotic task force kepada po Southwest District ni iba kata ka ki police department ngimpat ju iba ka police department lani ki pulit kin kem wat ngwairu unong kay drop lani unong di drop lani hapo jong ka tan makrat re babon hi ba jia ka bakum kita kalong ba lakem kin alam da kisnong lakem da kisang samasnong kisang komisnong bar kisang balang ba pe te kata kalong ka ba pensusi banata daw kalong ba ngil akarpat yau minister kalong ba bau dei ban pentingna ba kata ka anti narcotic task force kadai bandan ba kandan da ka kerteng lani ba kandan da ka jingtho re kadai ban pendep ru ka kam kumba kadai ban pendep nang ban la ante la kam drok hapo ka dong thain makwat bu hoi haba jing lap ke jing sutu ke jong nga malu manga ba jing ni kolong ba kawe hi kisim ki ba pendukam ya ni bagi sim hadin bagi penlong kalat kamai nam ta jong kitu ki balak tip ba ni makan long kajing kamai juki banda kajing kamai ka jungki ki penjot ki weru bat ter ka peteng ngen kane bat ka jingwan rung te ngiti ba kan ka don reng iba hakan ka cukup benta te kelas suplat te da kono kam ka basni ulele ka suk ba ban ki weru hakan kono ka doru mai mo ni kumno ne ka de ta jingwan rung te ka de bet ngamnala man patay kono ko mereka kibru kita ba yagan de bang long kalat jika mai ki ba yo cikti ban ba yo ban ya kendu yo hukum kita kibru ban yo kodon kan ne samasno ba pero po ka Southwest District tinya ka jing krisyan ko pura ya ke SU jonga district ko jongi hante halon kan ka jing i ka jonga ban telekam ban ban yakun yagan ka thama ka ba charjar ke ba klian ki babun ki long kemi ki long pa kun samla kila shifting lu di kun ya ki dukan ki dukan ba yu snow mata kajing kajing snow shifting kajing kalong bai ya kajing jele jong drugs te de halor jong kata ni na kalian ki sang samla snow ko district ni aji krisyan ni isu bangi so kumero ni kesni bang yu ban kendu marhmat ya go minister jongi polong do bade kimi abade berkini ki menta te yu kajing kular kajing krisyan pura na u ban yarap ini semen cikede ya bang ini scam ba na ka district ka jungi hante kade ka por ba biang bang yo ban yakun ban ila persya ini drugs kenang bakal lawe yuki kun ki badang ret ki kun samla kanum don ka ki ja ka ba kham sni ki henre baki nang laban betegi cipule baki im ka ba kamian nam ta ka district ba we ban nam ta ka jalai ba we tina ki yang iseng sama sno ni ai ki kersian ya yesu ban ni trelang halo juga ni kumke mengilap mentai ka jing ai na pren ki jing ya kun ka jing jing ban be kam sno ki ba per tu ila ban ki kam tu kam tim kila ban ki kam wat ki kam bat bor ki teng khat ki ja tin re mentai ke ba khmat du ke ba khame hi ni ke de hi habe di drugs namar ngintip hi ha kanu kapor ngintip ha kanu kurkom kinwan bat kumju bong dari presiden yo ke SU ba teng nak lihat ki bor jengka police department kalau ba duna bhai sha pangyo citre la lo jengkane ti sha ke sem jing yang gi kisang semasno mangici volunteer de kam to bangici volunteer ya kane ti re wala katar ni suban ai kuble shi buni ki sama na gi semasno mo pero ki ba habe pej mit pej yong ya ba penlu di kasni ke por nam ta ka jing ba jo kishno ki tao ngi ba ka jing ba jo kishno ki tao ta ko ra jing ba jo district ba jing ba district ko ra jing ba ka jang lai ko wai mana kun persya